Te ha kane ka por kaba mynta nga lam sha phi ka jingïathuhkhana shaphang kawei ka actress kaba pawnam jong ka ri India bad hapoh ka Bollywood, kata ka dei ka Shilpa Shetty. Bad kane ka actress ka dei kawei ka actress kaba pawnam ha ka jing-act film ka jong ka ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Bad ka dei ruh ka actress kaba bhabriew bha ha ki por kiba la leit noh. Bad wat haduh kat mynta ruh ka dur bhabriew ka jong ka ka dang ïai sah wat hadien ba ka la tymmen ruh. Hynrei kaei ka bynta kaba nga kwah eh ban wanlam ïa ka story shaphang kane ka actress. Namar la ong ba kane ka actress hadien ba ka la shim tnga ïa u Raj Kundra. U Raj Kundra u dei uwei u briew uba heh spah bha hapoh Mumbai. Bad u dei ruh uwei u briew uba long uta u businessman uba shyrkhei bha, nga lah ban ong. Bad la ong kane ka actress ka la leit ban ïakynduh tnga, ban ïathoh shongkurim bad une u Raj Kundra. Bad la ong kaei kaba la jia namar ba une u tnga u jong ka u dei uwei u briew uba im bad kine kiei kiei ki jong kane ka pyrthei. Khamtam eh bad kata kawei ka company ka jong u kaba u leh shaphang kine ki film dakait. Bad la ong kaei kaba la jia ïa ka jingim ka jong u kaba dang ïaid ki sngi ki por, u la sdang ïa kane ka kam ha ki por kiba la leit noh. Bad la ong wat ïa ka tnga ka jong u ruh u ïawer ba kumno ba kan don bynta ha kane ka film kaba ma u u la leh ha kita ki film dakait. Bad la ong ka jingleh ka jong u la ong ba ka la ïohi shai khamtam eh hapoh ka ri India hi baroh kawei bad hapoh Maharashtra ruh ki la lap ïa kane ka case ka jong u kaba u la leh ïa kita ki kam jaboh kiba ma u u khaïi, kiba ma u u business ha ka jingim ka jong u. Bad la ong dei naduh kata ka por ka ri India ïa u ka la pynap lane ka la pynngat noh ha ka case kaba ïadei bad kane ka film dakait kaba ma u u la seng u la leh ïa kita ki film khnang ban pynïohnoh lane ban kamai spah da kine ki jait film dakait, nga lah ban ong. Bad ka spah ka jong u ka nang roi kyrhai ha ka jingim ka jong u. Bad dei naduh kata ka por ba ka ri India kine ki snem kiba la dep noh ka la kem noh ïa u Raj Kundra uba dei u tnga jong ka Shilpa Shetty. Te ha kane ka por kaba mynta ngam shym la don shibun ki bynta, hynrei tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.